Kum shibenta ban pentikna baka jingpang COVID-19 kan numyok lahat ban trung bat sapriang hakane ke jela haka sebalang jong katayo kinong tre jong ke Shillong Municipal Board kila Leit Synreit Dawai haka leng ki jaka jong ka Thain Upper Shillong ban ajing sngani ki pat ba nong song shnong jong ka Thain. Ya kini kejing Leit Synreit Dawai da ke Shillong Municipal Board dalam kemat hidu Myntri Kampen Roysor kejela uba Hamlet Son Doling badiru MLA ke Thain ha kejing don lang secretary ke Shnong Nong se uba PL Maulong urang ba Shnong ke Shnong Lengka uba Stephen Leng Dot Nong Besap kisamla ke Thain bat kinong tre ke Shillong Municipal Board. Kinong tre ke Shillong Municipal Board syaban sedang kejing Synreit Dawai kila ajing batai bat jingkai ban klelang ya kadawai sodium hypochlorite bat ko hapok jong ka pom. Bat hadin kani kila Leit Synreit Dawai keleng ki jaka kentup ginar jingker ki jingkhang dukan ki ATM bat kibe-kibe. Uba Hamlet Son Doling ula pentip bana keliang jong ula dep kentu yu block development officer ke Mylliem bon bthah ban Leit Synreit Dawai ha keleng ki Shnong ki bahap ke Mylliem Constituency. Kam tam ki jaka long yo kum ha kenton nyomer bat Mylliem madan jing siem. Ti mentang isu ba ni pislu nak sakaru ba umde ben lumpat ba than. Andrei apa kadui ba iba haka kam haka hajun kam juki ban thiet ban pet hap ni wan po ni ka jaka. Tilangi ngim wanra ki gilat jingida kumne ban Synreit Dawai kumne thai ka jing tiang lang jungiru. Tena kadang lojit like kerpang like ki jaka ka blang yo ka kenton ka nyomer bat ka ban jing siem. Bat borok ki gilat ki jaka ban jit ru gilat plong ru ka jing kedua bat ki dor basnong. Ka don ka ni ka jing pau jukat to kan ni ki snong ki ong ba hapok sor musem ladap ne pendap ya kata ka jing spray gini ki dawai dari mentah pot ni iba la poi sport than yong konong Pi habro ki jika batai kumni habro ki municipal ward hapok ka jungi ngila ai bor ki ba kin lek ban sanitize bat borok ka lek kumta kumjuru ne po Shillong borok ki jika ki ba pangi lek malak snong nadu na po laban ki serius po jayau jaush up jalumpulon jalong sning dedeka kadika pulu ka police bazaar ka yodu borok jika ngila cover load di kamdan kanu ka bagi la pendap la ka kamram kumata nang niru gelik hapo yodu ngilawan kasin ke benengkong mari dia lumpat ba ngilik biang sajisian kat belum lumpat ngilik biang sajisian ban Synreit Dawai kleng berhoi kana ka jingada nam kibri buan hak tu ki jaka kam sudno kanu bot nong ba layak yang tak snong pa municipal borok layak pendap la ka kamram jangi kum ka office.